Kasam ke bahan ropulai, kasamu David men bauladon hakari klau Juda. Au belai melong belai jonga, dang step ngan wat yame, ka mensim jonga ka sliang yame, ka do jonga ka sngokun mau yame, hakari beringkyang bat bashitom, hakabam don Kumta ngalakmi yame, hakajaka kentang, banyo i ya ka bol jongme bat ka burom jongme. Nambah kejingle isnei jongme ka kambha ya kejingem, kirimyang shintur jonga kenya ro yame, kumta ngan kirkhu yame kat bangadang ngan ra ya likikti haka kerteng jongme, ya ka mensim jonga on penkedang kumda ka klench ieng bat ka kleny, bat ka shintur jonga kenya ro yame da kirimyang shintur ki kemen. Habangaken mau yame halor la ka jingtia, bat nga perkhat yame hakijing abnian. Namal melalong kajing yarap jonga, pada kajaka kitap niang jongme ngan lekmen. Kamensim jonga ka be hadin jongme, ka kti kamon jongme ka sendran yanga. Henry kita ki bawat ya kamensim jonga ban pendu ya ka kendhiar shiki benta ba khampo jong ka khandeu. On aino iki hakabor ka watlam, kinlong ka benta iki mersiang. Henry umensim un lekmen hau belai. Uwe baro ubasmai hau un shat kemen. Naba on set ya ka shintur jong kita ki bakren lam ler.